ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kidkhar jong ka Hanyotra Youth Council Malki Circle ha ka Hanyotra ko banai no pra arzar arpuai kila penlong ka jingken mau burom ya ka linkos ngi yap ka ba arpu hunyosnem jong ba bul en lingdo da ka balaj bo senteo ha udormat obadan ha Malki Shillong. Hagani ka jingyalang ken mau buram la sakhilang da ka MLA jong ka East Shillong constituency ka Dr. Maisel Amperin Lingdo u MDC jong ka Malki uba Fantin Lakadong u President ka HYC Central Body uba Robert June Kharjarin kidkhot jong ka HYC Malki Circle ban na kishnat traikam ki ba marjan ki bahayeng hasem jong uba Bull and Lingdo bat kiwei kajing pendon buram kajing kema buram jungi uba Bull and Lingdo kadai ka pasyongnia ban ka bangide pan ai ka puram bat ngide ban pertubut yakikam bat yaki jingle ke jung udai babul lingdo udai nong muna jong kani ka peteng ka pamenta hakaba kikun samla hakani ka peteng ka pamenta ka mensim ejri ka mensim ejat benreu kalalim naki popun ki samla ladangi kli yaki popun sepang kari ka kejat benreu kibubun kisah hakalingo kani kenong muna kabang yoi babul wa kani kapeteng ka pementa wat hapdeng kijing wat hapdeng kijing jenjar wat hapdeng katerha kabaumat ndrai kamensim iri kamsim lep nau bat ai bakani kamensim kajong babul kan yaidon kan ai mensim yangi padia kapeteng ka pansawan bat lada mengi wei piwei lada kisamla kijongi kidan ya kemensim idrib ia jaj beriu katahi kelab yang ingi bengin pendiam ya kari pak kejaj beriu hi brok we teng sesien pan kum kadang bangin ai buram yauni uklawat jong kejaj beriu ini ya pertalang ya ka slogan jong kesak tor syifran mensim mencekri keri mensim menle iki na kamta jing mentoy jong kari be jong kejaj beriu nei teng Saban le ke ngide benda perkat ya ke bengide ben le ya ke bengide ben kam teng isele song sien ngapai ke jinglong jongi ki khna jongi ki le song sien ke ko bengide ben song sien ndai tang sitayo atayo den bede la pajano kimia isuki jai man le ke ne kanu isu hadu bengide yo na hadu benda kut nyesang song sien baik ya sang song sien boro ni tang sipor rapor pada ngiba ketu kejing sosiet kala jano ngi ke bangi thu bangi nyo rungim padio ke ngila jano ngim ngam kwa bakan longam ta dai kat bangi le nginum le sosiet num le khluit than ke bangi le ngi le ra bejai bat ngin le ke ha ke jing thumu ko bangi don bakan long ko bejob mdai bakan jusa no isirlanti kam dan jing job por lesingam dadan hisbun ke ai ban kran namar ba kum babaro ngitep ba ibabul elngdo idei ai yakaba kanam labnai I hadu menta ba idei wei na pedeng utau kla ka waj balon ra e kanam tang ekšnong malki jungi re kanam ka balon ra nam ta kari khasi jantia salon sar hiburo ka wei tebat ka burom jong uni rang ba angas ngo ba kam de bakan kut hangni kaseng HYC kadon hangni ngi kiseng long kami ngi don hangni kiriu rangba ngi don hangni ngin shim ya ka jingkit khli ka ni kapor bangin nang sei shu shibun kum ki ki samla riu rangba ki bakot hakabor jong ka jingmut ka jing perkhan ki bakot hakabor ban yalam ya kari ka jaj ben riu da kabor jong ka jing smothu da kabor jong ka jing nang jing start ba da kabor ka jing ibabola ning do ila I nong yalam jong ka seng KSU bangai dalaki jong kikmat pengisaki baro kiba don hakane ka jella jongi bailong wei nong ilam iba shulur ba ibam salia ibam jutieng ibam jusmit apadai hi panyale namata ka jing bha jong kali ba kacaj penriu ngakentu yapi ibadan ka seng balang ba peru kam-tam ya kaseng HYC ke badan mentahang ni bapiru pinbo jaga nuksa ke jonghi bapinlong kita kinong yalam kibam
salia ki bom tieng bat ki benyai bot ya kalinti jong i kawai kalong kaba im jungop ha kano ke jing penchoi ha kano ke jing pentame ki jing sha thong ki jing sha penbiet iya bait ha kanong rim ban saki kata penyata ya kari bak jaj penriu hadian be lalong MLA ila sajid melong u law minister ru akan mau iklam klet ya kanong rim lajong ia long ben utau penyata ya kari bak jaj penriu hado kum minister ru ya long sha baslur ban protes hamot pran akeleng-keleng tekan ni kadi kenuksa payangi kinong mikmat habedehi berkaim lang kasalang namta kari berkejai benriu ngim dai ban salia ngim dai ban tieng ban ngidi ban long sisa kita kinong ilam ladi nginong mikmat ru ngim dai ban bu ya kakal dan hakmat ndengin bu sadian ngin bu ya kari berkejai benriu hakmat jua nga klem yo opportunity ban trai bidi babul tang bakum ka MLA ka babut din yiki kampen roy hakadi ka constituency kajudan kata kacingkan mau i yi babul bar apa ngapet yuni mau nong rim hang ni bagi ong hakasau kasian keri kesan rempai job berbat pi kata ka jingtho hau teu mau song thaj jong kani ka memorial ka bangi yo i hang ni u krenshai sepang uni u samla rangba uba hapdeng jong ka jinglong wei na kidkhot jong ka sarkar hakatu kapor udon kaka courage udon ka jing bakli udon ka jingkit kli ban kren ya kimat kibadon kam hakitu kisnem along bos tunat ban UI ki HYC na doga Malki Circle iba Frankie iba John iba Karjerin kibadon hang ni ban kan mau i yelo jong unong yalam bat hakum kani kajuk jong ki jing tunju ki babon ni don kam ban kan mau ya kita ki kla kawat ki bala no sen yang shibon nakabanta kajing bha jong kani kari bakajat penriu jongi arhu news nem kilayan bat mentakas ngi ngidang kan mau i biang yi babul bat nganganget bahkan ni kajing kan mau i kejongi kan perkersiu thia ru yengi kum ginong yalam bangidon kam berbor ban tray shitom ban tray minot bat ban IT bat ban len yaladi nakabanta ka baha kamyat jong kari bakajat penriu Muslim kenam ke kerten jong pi babul bat kalong basarong shisha bat bakinong song snong ki bahaying ki kenhun baper kidang yai pertu ya ke kerten ke jong pi bat nganget bakat nang mi kisnem kita ki jing tray shitom ki jong pi mangi ki pasyemti ya ke kam na kakti ki jong pi ngineng la man penurlong nak benta kabha kamyat jok kani kesnong hi bat jong kajella hi brokowei ubabo lingdo ubalaim bat ubalakhlat nak ne perthei wat mangi ki bompat yoi wat mangi ki bompat ya trilang bat u gidang kenmau ya ka namar balai gi kenmau ya artli ki jinglong babha jong uni ukulur kari jong uni iruwele jong kajap bru jongi kata kalong nikong duk ikan mau ya ke ideas jongu kiru start kiong baka ideas lani kata kasan perkhat jong ubriu kamla ban sha job bat kamla ban sha set bendi lano ruep ukuli kaying bendi bat wat utlai pasi kimla ban penyap no ya ka ata kasan perkhat hau briu lani kata ka ideas ya kemet ubriu pila ban siat raya kesan perkhat jong ubriu da lei ruem pinomla ban penyap pinomla ban kedia bat pinomla ban yalam bakla kai suaisi kadon hang ni ban rakhi ban buram ban kucing modro ban yakun ban yaksaj
Nadam ta kani kanongrim ka ba uni urang ba uim. Bat om tang uim uyap ru nam ta kani ka ideas. Bat nam ta kani ka san perkhat. Bat kata ka san perkhat ka jong u kolong ban ya khun ban penne pasa bat ban kentiu ya kari bat ka jep mergo jongi ha kileng baro. Kibobon na pedeng jongi menta. Lada kisamla kibadang pulih, la kisamla kibadang ngelak kai sport. Kisamla kebadan hakikam kijam kinung yakit yaba ya kalongkor hakasan syar khadar kinung yakit yaba hakalongkor hakasan syar trairi teng ni shule thurmur kembong gilong kemi bangimdan ya kata kasan perkhat ke bejanai nata kadau kidon kiri urang ba ada kaburam tang baya bisni simet ni kloy ben bret serut ya kata kasan perkhat tangbangam sotenat yu ubi ngakloi ben I serut ya kabaha kamian jong ka jela ya kabaha kamian jong ka imelang salang hi brokoi kibobun na pedeng kisamla jong ka riba ka jap riu jongi da ka bas ngosi nganut benong bangilalim ha kata kasan perkhat kata ka idea ka jongi kata kasan perkhat ka jongi kalalim na du na ying mentoy syo ban pulikot lada ya kun exam hana ladom dan pesam yo kam ngilalim nadu na rempaying mentoy penile football pen praktis bah namar om sya selek kiladon sa kibahing basem ya kurup lang hangta ya ai mensim lang ban penhiar yo kena samla bedeki briu ki jongi kani kasan berkhat kabala lim lupa kabala ting lupa kabala pediang lupa ya kata defeat kani kasan berkhat kabau babul syam hikayangi hakasan syar khadar mengingide ka deficit budget state hap krong na ta ka sarkar India umlong shu banele persya eki an mar ki policy jong kar India kani kani kesan perkhat ka bangi haban ber surun kani dei ka wei ka bang mengingi celebrate kani ka dei ka wei ka bang yobzob bat kani ka dei ka wei ka bangi persyang ban penjana yaladi ban im bat ka penta ka baar ka babul uhika yang ngi kalong kata ka mensim ban sacrifice ban penurlong yak ta katong hakibubun kikam ngi puli ngi dangle ngi trei hari kata ka mensim yakun kata ka mensim yale kamdon lada pin kandok ya survey kibubun ki khasi jongi ki samla kilong ki bestat ki basempang hari kata ka sacrifice kata ka mensim ban IT namta ban kenjo syakatong siki clear lung jong kanam ngi duna palat memban sing haban ong ta ngiduna kiba pas IAS ngiduna kiba pas IPS ngiduna kiba briu kiba kenjo haki liang kiba fair lakade ka arts ka drama ka athlete bet kiwe na balai ngim dei ki briu kiba tristong ngihun ban sio by tik itu wisau 4% reservation policy ngim tre ban yakun ya katu ka san 4% kabade ka general kategori jong ka sarkar India ngihun itu nyo persen jong ke ST reserve zit kapor kaladai ya ka jep ru ka jongi ka bangi hapanong bangi hapan ya kun ngi hapan tray system bat ngi hapan sacrifice ban penurlong ya ka riba ka jep ru ka jongi sakali ni madam badi doctorate degree badi MDC jong pi labiang ke qualification hari ban penyat tang marwei ya ka jelang yo nomla pidon ya ka degree lo pimtip ya ka degree jong kiwei ki benta jong ka science lan jong kaman na takadaw lada ka jet penriu ko jongi ka kwa ban im bar ka kwa ban kiu ningkong do ngi ban bu ya ki jabing ki betebet tamang tai pos sekretariat bar kita ki dei ki IAS ki IPS officer ki jongi ka jet penriu ko jongi kala dei ban ngat balo daw babul hun ban syong hak ying bendi hun ban mat ya yulati ka jet penriu jongi bar ki samla ka jongi kiong ngin hun ngin syong mit bat sngi ban pulikot ban job ya ka jinga kon ban sensar daladi yaladi ya kari ba ka jet penriu jongi ngilabiang ya ka jabing bihari ngilabiang ya ki jabing Punjabi keladan kam ya ka jabing kasi ban sensar ka te sekretariat keladan kam ya ka mensim ya kun kasi ban sensar ki benta hakari ba ka jet penriu jongi ngiladan kam ya ka jabing kasi ban bit ya ki bahari what ya ki malwari hak business bat kata kalau dia kapor bangin ngat kalau dia kapor bangin ngat bangila ban yakun bat lingba
Kata ke jing trai si tom jungi ngidi la bene kun. Parari kentang yawai. Ngidi tang gajep ndru ke barit pat. Kebala dangi bakla ban pentrai kam gi policy gi jongi. Kebala dangi bakla ban yoi jengai. Tang kendiat bat tang kelip mat. Ngila ban sya tap no hakadi jing bun briu. Idon kan no khat saulak duna. Tang ubriu uba syaot kerteng na ken arsi. Ngiken mau haka first ana silis yo kasam sau polak tam. Ladah tang kata uwan si polak hang ni kemut iu. Kemut lai pungut ki emeli. Kidang bun kinong tray jong railways. Ban ya kajep nero jongi. Kidang bun priu kiba aten ya kawai ke public rally jong Modi ni Narendra Modi ni Sonia Gandhi ban ya kajep nero jongi. Hato kalong bangin siwa kensting. Hato kalong bangin siwa lekai. Kagoro hil ngilada BOE. Kiladon kibriu kibatrai dah kejing sioniam ba kiladawa distrik lah kajong. Kilarung ru hapo kaji HDC. Hato ngikwa bakum kata kapali batkum kata kapor bat kaya kanwan lap hagari ba jam rujongi. Ladang ngim ya teli menta. Lano pat inteli palada mangabat mapi ngimtei lah jong gari manopat banti ya ka. Tangkin itin bakhendiat imslem ka kerteng bat kanam jong babu lingdo bat ngiduai. Bo boleh un ai ke jing jathai bom cukut. Ya ka mensem jong u bat ngi khme lenti. Bo mau nang kerku kerdo ya kari ba kajap ndu jongi na lendet kilo. Tu sa prang spai gari imslem kasnong malki imslem ka brio no trap imslem SYC.